khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkyrpad na ka Sheikh Hasina ban wan sha India ka la long ha ka por kaba lyngkot bha, hadien ba ka la hiar noh na ka shuki Myntri Rangbah Duh jong ka Bangladesh. Ïa kane la ïathuh da u Myntri ka tnat bar ri u S Jaishankar haba ai jingkren ha Parliament ha ka sngi Ba-ar, ha kaba u la batai shaphang ka jinglong jingman ha Bangladesh. U la ïathuh ba ki don kumba 19,000 ngut ki nong India ha Bangladesh, bad u la ong ba ka sorkar India ka ïakren bad ki lyngba ki shlem jong ka, bad u la kyntu ïa ka Bangladesh ban pynbiang ïa ki lad pahara na ka bynta kine ki nongshong shnong. Na kine ki 19,000 ngut, kumba 9,000 ngut ki dei ki samla pule, hynrei kiba bun na kine ki samla pule ki la wan phai sha India ha u bnai ba la lah. U Jaishankar u la ong ba ha ka 4 tarik Nailar ki jingïakynad ha Bangladesh ki la shyrkhei bha, ha kaba ki bor pulit ki la shah thombor, bad ki jingdon jingem jong ki riew paidbah kiba don jingïadei bad ka liang synshar ki la shah thang. Nalor kata u la ong ba ki rit paid bad ki temple ruh ki la shah thombor lang ha kiba bun ki jaka. Shuh shuh u la ong ba ha ka 5 tarik Nailar ki paidbah ki la ïalum ha Dhaka, wat hapdeng jong ka jingpynjari ïa ka curfew. Ka jingsngewthuh ka long ba hadien ka jingïalang bad ki bor pahara, ka Myntri Rangbah Duh ka Sheikh Hasina ka la shim ïa ka rai ban hiar shuki noh. Ka jingkyrpad na ka ban wan sha India kumba katto katne ka por ka la long ha ka por ba lyngkot bha, bad ha kajuh ka por la ïoh pdiang ïa ka jingkyrpad ban shah ïa ka liengsuiñ ba kan wan rung sha India, bad ha ka por janmiet ka Hasina ka la wan poi ha India, la ong u Jaishankar. U la ong ruh ba ka sorkar India na ka por sha ka por ka la ïakren bad ki bor ba dei khmih ha Bangladesh ha kaba ïadei bad ki rit paid, namar 90 na ka 100 ha Bangladesh ki dei ki Muslim. U Jaishankar u la ong ba ka sorkar ka long kaba peit ngor, wat la ki don ki khubor kiba ong ba ki bor ha Bangladesh ki la shim ïa ki sienjam ban ïada ïa ki rit paid. माननीय विदेश मंत्री जी। Speaker, sir, I rise to apprise this august House of certain recent developments pertaining to Bangladesh. As honorable members are aware, India-Bangladesh relations have been exceptionally close for many decades over many governments. Concern about recent violence and instability there is shared across the political spectrum. Speaker, sir, since the election in January 2024, there has been considerable tension, deep divides, and growing polarization in Bangladesh politics. This underlying foundation aggravated a student agitation that started in January this year, June this year. There was growing violence, including attacks on public buildings and infrastructure, as well as traffic and rail obstruction. The violence continued through the month of July. Throughout this period, we repeatedly counseled restraint and urged that the situation be defused through dialogue. Similar urgings were made to various political parties, political forces with whom we were in touch. Speaker, sir, despite a Supreme Court judgment on 21 July, there was no let-up in the public agitation. Various decisions and actions taken thereafter only exacerbated the situation. The agitation at this stage coalesced around a one-point agenda, that is, that Prime Minister Sheikh Hasina should step down. On 4th August, events took a very serious turn. Attacks on police, including police stations and government installations, intensified even as overall levels of violence greatly escalated. Properties of individuals associated with the regime were torched across the country. What was particularly worrying was that minorities, their businesses, and temples also came under attack at multiple locations. The full extent of this is still not clear. Speaker, sir, on 5th August, demonstrators converged in Dhaka despite the curfew. Our understanding is that after a meeting with leaders of the security establishment, Prime Minister Sheikh Hasina apparently decided to resign. At very short notice, she requested approval to come for the moment to India. We simultaneously received a request for flight clearance from the Bangladesh authorities. She arrived yesterday evening in Delhi. Speaker, sir, the situation in Bangladesh is still evolving. The Army Chief, General Waqar-uz-Zaman, addressed the nation on 5th August. He spoke about assuming responsibility and constituting an interim government. We are in close and continuous touch with the Indian community in Bangladesh through our diplomatic missions. There are an estimated 19,000 Indian nationals who usually live there, of which about 9,000 are students. The bulk of the students, however, have already returned to India in the month of July on the advice of the High Commission. In terms of our diplomatic presence, in addition to the High Commission in Dhaka, we have assistant High Commissions in Chittagong, Rajshahi, Khulna and Sylhet. It is our expectation that the host government will provide the required security protection for these establishments. We look forward to their normal functioning once the situation stabilizes. Speaker, sir, we are also monitoring the situation with regard to the status of minorities. There are reports of initiatives by various groups and organizations to ensure their protection and well-being. We welcome that. We welcome that and will naturally remain deeply concerned till law and order is visibly restored. Our border guarding forces have also been instructed to be exceptionally alert in view of this complex situation. Speaker, sir, in the last 24 hours, we have been in regular touch with the authorities in Dhaka. This is the situation as of now. I seek the understanding and support of the House in regard to sensitive issues regarding an important neighbor on which there has always been strong national consensus. Thank you.